ke next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bersyadian, blind view monitor, bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak saupun riulak. Just wow. Kahinyotrap Integrated Territorial Organization Hito Central Body haka jingilam uba Dunbok Dakar President haka khatway trek unailar aja arpanrio kalalit bu da dor kha sau President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H Pala ba un pen ong yo Rahul Gandhi ban kren ha parliament ban pen trek kam no ek instrument of accession haba kren jikla pathai khubor uba Marius Malay Assistant Publicity Secretary ke organization ulo ong ba ke seng kalawan ban bu ke dor kha sau ba Vincent Pala hadien ba kayu i ba ke Congress kalami surak banyaki halor ke jingtmu pen trek kam ek Foreign Contribution Regulation Amendment Bill pat kumta ke hito ke kerpa dio ba Pala ban pha ke ni ke shiti sha Rahul ba unya kren pen trek kam no ek instrument of accession uba Dunbok ulo ong bagi hito kelekar pa di uba Vincent kum unong ilam sign perthai bat kumu president jangka MPCC ban kintu yaw Rahul Gandhi unong ilam kaliang persya ha parliament ban ra bat kren syai halo ka clause 5 jongki kindon ke jingete jangka instrument of accession kabala manager ha preng sarkar India bat ki khasi states layo ekalan bon bu ya ka apple ane ka dorkas aga bidai abidai bat kane ka IOA mungkin pentrai kam no bat kajungan kajungi hangne ban bu ya kane ka dorkas kadai halor hagabang kwa bani kedu ya MPCC president dari former union minister but ex MP ujungi ba Vincent H Pala dari kajungbom la ke kajungbom kendu kajungi ya dari la subu ya tang ya jengtho dorkas agabidai bat kane kajungan jungi mta ka sngihi kadai halor jongkata hi agabidai bat kane ka FCRA kumbang lui menin hak bidai bat kane ka FCRA hak ba nakaliang ka central government kala penmi ya kane kabil lane kata ka ak hak bidai bat kane ka Foreign Contribution Regulation Act marba ngi pausai ba ya kane ka ak kadai halor jong kata ka jenyo ka contribution na ki foreigners lane na kiri nongway hak bidai bat ki school ki college ane ki hospital ane kino ada kidai ki NGOs kinon government association hagaba nakaliang ka central government hi kamut pentrikam dagane ka FCRA so ngiwan khanang halor jongkane ru nomor ba ngikwa ba nakaliang jong MPCC president jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee hi ba unra ya kane gaman bun persngau hagbedai bat LO jongka parlimen po Delhi hangtai akaba Rahul Gandhi udai leader of opposition hangtai ba nakaliang jong president jong MPCC ba unra ya kane ka khubor hakabidai bar kane ka IOA khnang ba kinra no ya kane ka mat jingekran hapo jong ka parlimen hangtai hapo Delhi khnang ba nakaliang jong ka central government lane ka India bahkan itu no halor jong kane ka instrument of association and accession bukan itu no lane bukan pentrikam no halor jongane ka IOA kumbala kedausai halor jonga clause 5 kabangi i hang tu ba lada kane ka IOA hi kala trikam hapo ka state Meghalaya ka jungi hang ne nakaliang jongka sarkar India hi kanumla dalilei banle donbor ane ban thombor halor ki khendeu ki siap ki jungi ki riti ki dustur ki jungi kamla ban le donbor reka hapswa ban ban yakran kahap shwa pan penbaik renti katkum kane ka IOA lane katkum kata ka clause 5 te ka phang preng hi ka bangiwan mata ka sngi hang neru ka bangi kwa ban bu ya kane ka dorkas kadai bangin request yau MPCC president ima Vincent H Pala benra kane ka khubor ha LO jongka ubadai ru utau leader of opposition po Delhi hang te khnang ba kinla ban yatai lane ban wanra no ya kane ka IOA po state ka jungi bukin yo ban pentrikam bon pose le se ki ban geli ba kandon bentayu kata ka FCRA kabala mudia kata ka khasi state ni kata ka kamat ka baya hap lene ka bakun thot tangai katto kan ne kat kum ki ba ya soye kata kan soman fraction khnang bu gajek bidreu kan ya shai khnang bu ki pateng ken ya sutho ba ke ai ka jingtho ba ke ai kata ka pressure ko bu ka hito sengkeme hakmat jong MPCC president te ngasukwa ban pensai kumne habe dei bat kini ki an
lengba kata ka instrument of accession babun le si kitang ong ba kalayap kala dei ka dulir ka dei tan kata ka paket ka history jong ka jai bendrio 100m lengba hangne ka sting ila peni bang ila refer ya ka NCST arajar khat arajar khat saw kabala pengkesan kabala peni ba instrument of accession kabala yang ba kabla ai mungor ha ka khanyau torek ogos ha knas pa saw pra kadang long relevant kabang long genuine but hadian nang tu la penheru ya ka lama jong ka khasi state gala don ru ka khasi national assembly ka ba kila wan play ba khanang banje shai shu halor kata ka FCRA bat ka jing ya dei benta bat ka jela mekla bat kata ka India hebro ko ngan su yethu ipi haba ya dei ka ba ka jongi ngilong kerpang ni don ya kata ka unique history ka jongi habangi don kata ka unique history kadai lengba gane ka dulet instrument of accession kabala kran sai ya kata ka close five ka om kinu ki an jong sarkar padeng kinom la ban kam hangne klem da ya tai klem da ya kran bat kita ki klik no sinsa nade kita ki bapet ya kata ka khndo ka siap lene kata ka referendum jong pada jong ka jela ka jongi kata ka dega kanu ko habi ya dei kata ko noi jong ya phi ba kan dei ka unique history namar hadu menta nyimpat majbat kata kari India ngidang don kajing ya keren kabangidang ya pembet hadu menta lingba kajing san jong NCST te dai halor kata ba banjin ba la penterikam ya ke instrument of accession ba kila comply nadu kato kopor kai ka banja hang ni hapo jala jong ingin yo ki bon ki benefit ladangi pet ya ka anti du yong ru kinona ban pha ya kata NGT tatkum ka dulir lada pek ya ke an klauru kesengkar India kanumla ban diktat ban supha kang lada ngi pek haka jing interfere kini ki bureaucrats ki bawan hangni ki ke baje menta hangni kamta ma pok jela go jungi baki don kata kato kat ningut kita ki bureaucrats ki ba entertain je ki judge pendrio ki bamdei kita ki tribal ani ki bamdei kita ki indigenous tribal ki ba ya dei hangni ki ba ki don baki teng ki penon kam de ka bor jong constitution jong kari India da ka ba omitted ane ka ba delete ya kita ki notification ka ba ailat ki mender ban yo ki license ki ban kamai kali ki bakin ya tribal asne ke banjin ba kadon ka instrument of accession mano ki haban comply ya katakan land of the law ana ya katakan ka khundo ka ba ngila practice nado ki pormen barim had nado ki por bangirang be ka principal state adu menta ta ka ka benefit lada jin bala pentri kam ya ka instrument of accession hangni hapo ka jela ka but ka jing bom pembet ka jing bom itu ka jing bom ya keren ya ka instrument of accession ka dei ka ba penduk nong ya ka jin rio to nilai i menta bana ka sing kongres 5 menin kila mi khidmat kila keren ya kata ka foreign contribution regulation act katto postnem kila sinshar makla da ke laki la don la sa postnem magdei maki sinshar ya ka ribro ko wai tenri ki klet pat ben keren ya ka hok ya ka dulir ndai tang chungi bat don ki katto kat ni ki badang dia sakut hakata ka agreement apa deng jong ka sarkar India ke menta kila sungthu kila ya pulekot kila ya shai kila ngam jelio kila kala bomut tengila sungu dei bang in hers mata ngin ajung mut yaki ban keren no halor kane kamat kabakta ya ka judgment rio bat ngak kwa ruban appeal ban kentu siki khun samla ki bang khe siki maintenance siki apartment ki bang don hang ya sla partai khamtam ki batip ya ka instrument of accession mi shikmat tongin ya pertabia ngin ya keren biang ya kane ka hok ka jungi babaling ngin sulong marau haba kadang don hang te hapo delhi habang kadang don hapreng ka jing ya keren balingin ya sanda ringin jeng bet halor ka nongrem halor ka hok halor ki paki halor ki kot kisla ki babiang ngin ya tiet ngin ya keren ngin dawai ka hok lingba ki kot ki dulir ki berang biang bat ki berang im hadu kene ka juk ka bamta Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.